Hello, kublai pi baro kua pai ka nika video sat sen pedeng siam hai pi chaka nika channel ngai jana sat be pi waro ka manga le jo hi te chwa la sa khmat yong ka nika video kwa we kublai pi wi wada support pi ya ka nika channel ko yong na ko por chaka por te ko wi la kwa ong ma ya pi ni wa da de pa ong ha video swarim ko yong le wa la da em na per yong pi ki wa pa ya ka nika video ko yong la da snyao pi wa man boring pi pa ya ka video ko yong hampa ya ke video yang mem open bar ya pi mem open bar ya no le klik open bar pa ya ke video yang klem de yosok kete to ko wi kwa ong na galiang yang te la de yosok wan pi ya ke video yang wan te ye pi pa ye pi comment ye pi subscribe na wa YouTube channel le mem ong mod wa ro ki bro pa da ki ya ke video yang la de mem yosok ki le to pa da ki na mẹ mua chỗ lệ làm té mẹ mua chỗ ông này phi và hấp bách đại phi hấp like đại phi hấp subscribe đại phi cái channel của ông này để nhau ha nhau thôi cái té để sau khi lệ qua ông quá em nó produce ông phi của ông mà ile klam video khasi ham tem nè tem em một klam một đôi được tiền khasi vậy mà học por và chat và gì làm tu để em hiểu mix ông tu tiền penaruh tiền khasi để cái đau và klam được tiền khasi lệ và bone ha ki parlok kiwam snya thok ten penar te nagataga daw te klama de ten khasi te la dasnya phiwa with phi up la de wa klam khasi le te ye phi skip ye ga video ma te mem pan bor ye phi pa de phi ga video yang te jan dasnya thok phi te sago bi le kwa wang ye phi ni wa le at phang ga skin care video gi ye kam to no wa to nga le go wi wa chem mo ye ga skin problem nga la bun bha mod na do man chwa em pimples ta em acne ba yo do kat te le modang em hitang wom em de chana kam mo jo chana man chwa te mod li test dango tips dango check mo kam no pan khoi kam no de ye ga jai news le ha ga mo ta de em kam ga ni ga problem na te ga ni to ga jing lai lu ti ga yo nga te tip o chapang yong gi ni ki products ki wo pan em kam nak banta yong nyang mong nagbanta yung dark spot pigmentation mo to nga le mod dalai luktiyo lang ba yung ganiga jing e ko chema mo te la de pile giwa mo ma de ka jo ganiga jing lai lukti ka malayo te la de yo sup phi ka video le te ye phi pa ye phi continue pa te tangwa em ja wo giwa comment ngam tu la dem tip phi comment te ye phi dam comment ye phi dam pa ki video ko nga le tem em jo pun bore gino pa ye video ko nga te tharai de sa thoi phi te ong e phi sa ko bile wa gini ki products ko apne em ka male em muli thet ona ki doctor te em muli thet ona ki doctor te to ki doctor wa e nga na order na online no na online app kum na nai ka Mintra Tira bat kiwi online app te gitu ki products ko wa thet le wa ye thet wa ro ma to do nga wa ye thet de ka products wa ro e ki wa pa hi ki wa jo online ter hi te tibet phi te wa ro ni ki jai ter le ki wa ye thet ma em restrict ki wa to ho thet ki ni products kama la yaw phi kama thet dawai phi na yaw dawai khmat ki moisturizer ki sunscreen gibi ti ki dawai khmat te jan em mulai phi chagi doctor wu ong phi hey doctor hoi mos le gani na te jan em wa yo pisa ba ulai wa ro chagi doctor like di odi use le na em bet gi wom em yo pisa le em gi wa kwa tip kam gi no gi jai serum kam gi no gi jai sunscreen kam gi no gi jai cream mo ya to wa skin gi yong ana ma tem em ong ya wa ro ma em gi yo suk ya video gi yong em gi wa yo jing man toy na ga video gi yong te em le gi wom em mo yo jing man toy na ga video gi yong te la de em kam te le la dem em mo yo jing man toy phi ye phi skip ye phi da mo pa ga video gi yong te do kam te hi te kble chibun te gi tu gi wa jo support wan te nang support chu ya ga channel gi yong khnang ba u ye cho o ma u shoot la ne wan ra ki video gi wa kwa phi te sa ko bi la kwa ong he ni wa bon phana par diong phi gi wa pa number phone yong te ye o e ma jan sa tho be phi te wa to wa number phone gi yong wa pan em ka mo ma tip e phi ga personal number gi yong te kam no share ha social media
te dedep ong ya phile ye phiu follow yanga po Instagram iba vela sucheng te ha Facebook la go hi iba vela sucheng te ye phiu follow yanga ha Instagram ye phiu DM yanga ha Instagram te reply gi comments ko yang phiu war po Instagram la ne po Facebook te katem ban slemo yo ulai be khmat yong ne video te hakane ka video ru ngan keren daga ten khasihi na marba bon phaki bom sngal thoma te kane ka topic jong kane ka video ru ka de phang jong ka dull skin mo te habangi ong dull skin ka mod ba ka skin ko jong I ka I thangiong ba I long yong ba kum to mo bon phana preng jong phi ba kli angai kane ka question ba kong ka dor khmat jong a long thangiong ba long dull ba le mo na ka e ka daw mo ba ka skin ko jong a long thangiong palat kum to te hoy ngayo ibon ba haki comments mo ba ko DM ro ba pikli nga shpang kane ka topic te nakata daw nga le khanang kane ka video tem kadaw hi bangiyo ya kane ka dull skin kade ka daw ko banong kong kade na ka sun exposure ma ladangi sya palat kumto ladangi klem protect ya ka skin ka jongi ladangi klem ta sunscreen mo namarba tharai tip hi habon phaki videos jongaru ngala de banong ya phi sunscreen mo namarba sunscreen kade ka way ka ba don kam ha haka skincare routine ko jongi te kadaw ka banong kong hi bangi yo taning kade ba ngi klem protect bhaya ka skin ko jongi te na lor bangi protect ya ka skin ko jongi ru ngi don hi yaw ne utaning mo ladangi expose palat kumto haka sngi to ar kanta lai kanta saw kanta kumto klem da phong long sleeve kumne mo te ka sngi ru kala bha bantang ya ka khti jong phi mo ya ka sne do ko jong phi te na kata gadaw na lor bangi protect ru te ngadang yo ya ka santan te ka mod ba long tang ka protection la ne tang ka sunscreen ru kamla ban yada te na kata gadaw ngi haban protect tengi haban phong da ka jain balong long sleeve kumni banyada na ka jingthang jong ka sngi mo te ha ka dor khmat ru ngan ong ye phi ba la da phi le jing le kumto la da phi expose palat kumto la da phi tre langkha la da phi tre mo la da phi le office la ne la da phi le jing le kumto ru te protect bha ya ka dor khmat ka jom phi phila ban ra da ka shatri phila ban ra da ka scarf phila ban ra da ka tupia mo long kumne ngide ban protect ya ka skin ka jongi khnang ba ka skin jongi kanam long dull bat kanam long thangyong iba bun bha kine ki daw ba balai ka skin ka jongi balai ka dor khmat ka jongi ka long thangyong ba kadaw ka ba arpat na kajing terkhong palat ka sne doru kala ban pentangyong ya ka sne do ka jongi mo te na kata kadaw nga ong pi haki videos parim ro ba ngi day banta moisturizer mo namar padang bun phanak teng jongi kham tam ya kito ki badon an terkhong sne do kum to mo te dang don hi ba skip ba dang don hi bam pat juta ya moisturizer te habangi ong moisturizer uday ukrim hi bangi shat banta kum to te lada don na preng jong phi bom pat juta moisturizer lada phi don terkhong palat sne do kum to te kamot ba phi habban at moisturizer haka skincare routine ko jong phi khnang ba kasne do ko jong phi ru kanam long thangyong bat kanam long dol bon bha ki daw ba baleng yo balai ka skin ko jongi kalong thangyong bha te don na preng jongi ba don kum to mo ba pang ba di dawai bha kum to ru te kaneru kala ban khata ya ka sne do ko jongi mo te lada ka sne do ko jongi kalong oily palat kum to ru mo kaneru ka de ka we ka daw ba balai ka skin ko jongi kalong thangyong bat long dol bha kum to arba lada oily palat kum to khamtam ya kito ki bomjo side khmat lane bomjo pan khoi bhai ki khmat te mo la mix lot ka to ka clean ba me na ka dor khmat ka jom phi baro de tang kata kito ki jabo mo khamtam ki ne ki pum ba mo la mix lot hang ne ha ka dor khmat ka jongi lane ha ka skin ka jongi te la dangim pan khoi bha la ban pan dol ya ka sne do ka jongi ka stress ru ka de ka we ba khata bha ya ka jingko jingkhia jongi bat kakta bha ya ka sne do ka jongi ru ha ka jo kapor em de tang kata lack of sleep mo ladangi duna palat ka thia ru kaneru kala ban khata bha ya ka met ka jongi bat khamtam ya ka skin ka jongi mo te na kata ka daw ni haban thia bha ha kapor ka babyang haban kheru ha kapor ka babyang ladangi thia bha dangi yo thia bha
nhiều con ta là nè pra con ta cũng to te pis nghèo ba ka mo pi long fresh ba ka khmat ka jong pi bat ka dor khmat ka skin ka jong iru long fresh ba cũng to te la dangi la ban thia ba ban yo thia ba po pra nhiều con ta là nè pra con ta cũng to te ngi yo i hi ba ka skin ka jong iru ka long glow ba te ngan batai pi ki tang ka to ka ne ki dau thrai phla ngeu thu hi ba na ka e ka dau ba ka sne do ka jong i ka long dal te mentapat ngan ya thu ya pi kumno ba ma mentapat ngan ya thu ya pi kumno bangin yada na kane ka jing thangiong la ne ka dull skin te lada pi don dull skin kum to lada ka ne do jong pi ka long thangiong ba phim ngeu long glow ya ka skin ka jong pi na mar ba bun phana preng jong i mo ba ong ba balai mo menta ka sne do jong ka long dull long thangiong kum ni ha ka po man shwa po bangadang don mo por bangadang don hapo kini ki teenage kum to ka dor khmat chonga ka long glow long bright long li tong ba menta pat balai ka sne do chonga ka long kum ne mo dengan ong ya phi ba kat bangi nang he karta te kata ka sne do ka jong iru kadang kala mo tingin la ban khmi lenti bangin yo bet ya ka sne do la ne ka skin ka ba kum bangi ju long man shwa ka por bangi dang khelong kum to mo te kata ka de ka we bang kwa ban ong te la da pidon dull skin kum to ka banong kong hi te ka ba phin le exfoliation kum to mo ban exfoliate ya ka dor khmat ka jong phi ho oi man shwa ngi yo ibun bha ki ne ki exfoliation cream kum to ki scrub ki ayu kum to em nga klem ong ya ka ne te ban scrub than ya ka dor khmat ka jong iru kala ban ya lam pan ban ngi bangin yo bon bha ki ne ki skin problems te phila ban exfoliate ya ka dor khmat ka jong phi da ka ba phi padon kam ya ki sera ki ne ki exfoliating toner la ne exfoliating serum kum to te la da ka sne do ka jong phi ka long thangyong sha ka ba palat kum to te phila ban padon kam kum une ude u minimalist mo nga pet nang ne te nga don yo to u minimalist to toner te nga la da ban pli phi tharai ha ki videos barum jong aru kam ha ka scalp jong phi phila ban padon kam ha ka dor khmat ka jong phi phila ban padon kam ha ki khti bat ka jat jong phi kum to mo tang ba phim de ban padon kam pat man la gas nge te phila ban padon kam yo ne tang ar sen ha ka shita yo mo la da phi padon kam ha ka sngi monday te phila ban padon kam ha ka sngi thursday la ne friday kum to mo amar ba une u exfoliating serum la ne u exfoliating toner long ra ban padon kam man la kasngi te phila ban padon kam kum uto te phila ban padon kam ru kum u minimalist 10% AHA BHA exfoliator with hyaluronic acid for even tone and texture uneru u best na kabantaban penmi ya ka to ka dead skin cell badon ha ka dor khmat ka jong phi ong yaw ne mo te une de glycolic acid 0.8% une de exfoliating liquid te une de toner mo te phila ban pron kam arsen ha ka stayew to tang ha ka por man met mo kata ka de ka we ba phi de ban sngeu thu ba te don apreng jong phi ba ka lenga phang jong une u AHA la ne BHA mo te nga don hang ne yaw ne u AHA la ne BHA 15% AHA 1% BHA une ude na kabanta kito kibadang susdang une ude peeling solution mo te phila ban pron kam yaw ne tang hapo shi pheu minute mo namar ba dang bon phana preng jong i bom tip kom no ban pron kam ya peeling solution por ba phita kum to ha ka por man met pechwa ya ka por mo te pechwa te sa side part hoden shi pheu minute kane kade karukom banta yaw neu exfoliating serum la neu peeling solution te une tem lei mo une te phila banta kum to te phila ban e kum to bro shimero mlele te sa ta pa sa moisturizer na trong te ya une peeling solution pat haden ba phila de banta kum to up kum ba pheu minute ai te sa side ya ka khmat ka jong phi bot te la da phi e baro shimet ya peeling solution te phinsa saw bha ka dor khmat ka jong phi next day mo te nakata ka daw phi de ban husiar bha kum no ban pron kam ya u peeling solution mo te kito ki badon sensitive skin ro phila ban pron kam ya neu minimalist 10% AHA BHA na marba une udei nakbanta kito ki badang shusdang banta ya ne mo uneru udon hyaluronic acid hangne
te lada pidon terkong snedoro te pila hiban pron kamyo ni te mo te une utarget nak benta kito kibadon acne scars, kito kibadon uneven skin tone, kito kibadon uneven texture, kito kibadon dullness, kito kibadon suntan. Ma te pila banjet kom kineki exfoliating serum. Te pila banjet ka way na kini, pila banjet daw ne minimalist toner une. Te pila ro banjet kom une ro mlele mo. Pila hibanta tangbangan ong ye pishwa lada pita yo ne lada kador khmat ka jong phi kalong saw bha kumto lada phi shai saw bha kador khmat kumto te ka bha ba phin care ban pron kam ya kum une namar ba une udeu exfoliating serum te ula ban mok ta ya ka snedo ka jong phi kham tam kito ki badon sensitive skin ba long saw palat ka snedo kumto mo te mentapan ngan thu epi kom kino ki jai ingredients ba pide banjet ha u serum mo namar ba bun phana pleng jongi pompat tip kumno bangin jet kom kino ki jai serum bangin jet nak benta jong u nak benta jong ka dull skin nak benta jong kini mo bun jai kini ki problems kom acne marks kum to bad pores whitehead blackhead kum to mo tengan ong epi ba pila banjet kom unai senamide unai senamide ro best ha ngala de bahaban batai mo haki videos barim jongaru nice senamide untuk tharai pla tip hi ba unai senamide udeu weu ingredients uba yarab ha ban pen bright yakas ne do ka jong phi ban even yakas skin tone ka jong phi mo lada ka ne do jong phi ka long dal bha kum to unai senamide ru ula ban pen bright yakas ne do ka jong phi te phila ban at ha ka performance step bat ha ka performance meru ha ka jo ka por une serum phila ban apply ka performance step bat ha ka performance met u centella asiatica une serum ru ulong best bha kham tam kito badon tar khong ne do kham tam kito badon sensitive skin palat kum to mo te phila ban pron kam ya u centella asiatica serum kum to namar ba une ulong soothing bha bat ulong calm bha ha ka ne do ka jonge te don shuk ki serum kum u alpha arbutin mo uneu alpha arbutin serum phila ban pron kam lada phim don pigmentation ro lada phidon acne marks lada phidon dullness kum to phikwa ban pen bright khandiat yakas ne do ka jong phi yakas skin ka jong phi phila hi ban pron kam ya u alpha arbutin serum namar ba uneu alpha arbutin serum ro don bon bhaki benefits kamtam lada pidon nyang mong gum to mo ula ban pen light yaw to nyang mong ubadon haka dor khmat ka jong phi te phila ban pron kam ya u alpha arbutin serum te para ar kme jong aro mentala lai banai ita mo ya ini ya uneu alpha arbutin serum na minimalist te don ki parlok jong iru ba kelimo ba daka pita te iru ila sedang ban pen mo yaki ba ngata dai ne te pha online hanga tengah online te menta itai parlok song iru ila sedang ban ta alpha arbutin haka skincare routine ka jong ima phila ban ta ka por menit te men step pat phila ban ta kum u niacinamide serum ma lane vitamin C serum kat ba phi snge kwa ban ta moisturizer mo moisturizer phila ban ta kat kum ka skin type ka jong phi mo namar bangi don bun bha ba oily ba dry ba sensitive ba combination gum to te pi ha ban jet yo moisturizer ro kat kum ka skin type ka jong phi moisturizer ngan dengan ye thu e phi kat to ka ne moisturizer hang ne ro te phila ban ta kum ne plum niacinamide moisturizer te phila ban ta kum u dot anki moisturizer une ro best bha une repair barrier moisturizer te phila ban ta kum cetaphil moisturizer phila ban ta kum 5% niacinamide moisturizer mo phila ban jet kat kum ka skin type ka jong phi te manta ngane thu e phi ya u sunscreen u ba kumno ba phi de ban pran kam na ka ban ta ba tar khong snei do mo te bon phana preng jong phi ba kali nga kong mo kum kino ki jai sunscreen bangin pran kam na ka ban ta ba tar khong snei do kum to te phila ban ta kum uneus episof AC sunscreen uneru best na ka ban ta ki to ki badon nak banta kito ke badon terkhons ne do te phila banta ro kum uneu Neutrogena ultra sheer sunscreen uneru ubes nak banta kito ke badon terkhons ne do te lada kas ne do jom phikam terkhong sha ka bapalat kum toru te phila hiban pran kam kum u haldi sunscreen na Dr. Shed phila ban pran kam kum
dot anki vitamin E and C sunscreen utoru te phila ban program kum o sunscope fluid sunscreen utoru phila ban program te kum kine ki jai sunscreen ma phide ban jet ban banta nak banta ki to ki badon ter khons ne do te menta pat nganya thui phi ki kato ka ne ki sunscreen nak banta ki to ki badon oily skin ma tengala ada bha ban ya thu phi ha ki videos barem bahala da pidon oily skin te jet yo moisturizer u balong lightweight but u balong gel base but balong water base kum to khanang ba phinam sneu long chip chip ka dor khmat ka jong phima tenga don ka to ka ne ka recommendation na ka banta ki to padon oily skin te phila ban ta kum udi construct uneru undi construct sunscreen uneru ubes hina ka banta ki to padon oily skin une u haldi sunscreen ru phila hi banta na marwa ulong lightweight bhagum to ka skin mo te phila banta kum uder mako 1% hyaluronic sunscreen aqua gel uneru ubes hi na banta ki to badon oily skin te phila banta kum minimalist SPF 50 sunscreen uneru ubes na banta ki to badon oily skin kum to ma te phila banta kum la shield uneru ubes hi na banta ki to badon oily skin te phila banta kum ozy shield uneru ubes hi na banta ki to badon oily skin te une mineral sunscreen na dermakoru uneru ubes na banta ki to badon oily skin te kum kine ki jai sunscreen ba pide banta lada pidon oily skin mo ka weru nga kwa ban ong phi ba lada philong concern bhaya kane ka tanning lane dull skin kum to mo te pide ban apply bhaya sunscreen ru haka permanent step shi sen ba haka permanent ngi shi sen mo te don baklia nga mo ngi haban site khmat no kumno lada ngi ta sunscreen biang haka permanent ngi em phim de banta ha phim de ban site ka khmat ka jong phi phila he banta klem da site ka khmat ru haka permanent ngi te phila ban apply na jorong kum to don kam ban site ka khmat ka jong phi ma te saka weru nga kwa ban ong phi hang ne ba lada phi kwa ban yo ekasni do ka ba bha bat balong glow kum to kum serum kum cream bat sunscreen mo lada phim kwa ban pen bon than ne ki products ru tang lai jai ru la biang mo ka we ka de ka cream te ka we pat serum bat ka we pat sunscreen mo kimi lai tali phila ban ad haka skincare routine ka jong phi te haka po ban step phila ban apply sunscreen te haka por man met pat don kam ban apply sunscreen phila ban apply tang serum bat moisturizer haka por man met te kane ka video tang kum ne hi te ngan ong phi ba lada phi kwa ban order kine ki products te khelej page na po ka description box haka to ka title jong kane ka video hang ne mo phin sa yo i haka por wa phi page phi yo i kane ka title mo jong kane ka video te hang to la tho more more click hang to te hang to phin sa yo i ba bun bha kine ki products bun bha kine ki sunscreen moisturizer serum bangala de ban tag la de ban bu hakane ka video te la da don apeng jong phi bakwa te phila ban order kine ki products kat kum ka jing don kam jong ka sne do ka jong phi te kane ka video tang kum ne hi te la da phi itanat like kane ka video share shi ki par log jong phi baru subscribe kane ka channel te bye bye take care and stay safe love you all